Kane ka warta ka la phah na ka Synjuk Waheh Chnong yong ka Ri Jaintia sha waroh ki nongshong chnong yong ka Ri Jaintia, hapoh yong ka District West Jaintia bad kamjooh hapoh yong ka District East Jaintia. Kiwa ka i ka Synjuk da dep shim ka ïakrai naduh ki snem kiwa da dep lai shadien. Naduh snem hadien yong ka pandemic yong snem 2020, da ïoh ïa pynman ïa ka jingïashem lang yong i ha ka jingïatoh ki wan ki wan ki kam kiwa da wanrah da ka sorkar India, da ka sorkar yong ka state Meghalaya bad da ki bor yong ka district yong ka Ri Jaintia. Khamtam kam ha kine ki por election kiwa kyndok ki ïa ka election. Da tip iwa ha ka 19 tarik daw em ka jingïathap vote ki yong i ïa ka election MP, ka u jingïohi ïa u member lane nongmihkhmat napoh ka jylla yong i Meghalaya chita chapoh Delhi. Te ka daw kata kane man ka ka jingkyntu ka jingpynkynmaw wa ka Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia kyntu ka ïa ki nongshong chnong naduh na sor haduh khap